Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kahinyo terap Youth Council kalabu jingkeli dakabaong. Yano ka sorkar menta kan pengat ya ka jingkit kli halor ka jingsha wengkam jogi arspa saupun riungut kibriyo. Hadin bala ujor bagadan ka jinglia bamhong hagar kom thungkam assistant teacher haki lower primary school house nam arja pra dakaba shuta siali. Haka jingkran bigla petai kubor presiden ke HYC uba Roy Kupar Sendram ulo ong bagi ying bisa Meghalaya High Court kala pendam no ya ka jingkeno persya ya ka menteri barim ketenat puli putih. Ke Dr. Amprin Lingdo, yang Director Barim jongka Elementary and Mass Education UJD Sangma, bat ya ke Deputy Director Barim ke Kong Amika Ai Lingdo. Dak baong bakamdan setia ke jingta siali. Henry menta ke jingkeli ke bami kalong ke sorkar kan liak kumnu ya kini ki arspa saupun riungut ginoi kai bala keno bagi dei ke bala syutung kambean. Ulo ong balada ki laingut ki brio ki lait nak jingsha keno ke sorkar ke dei banwat balan pincitom ya ki bidon keti banta siali hakani ke jingkeno. Ngio iya karai jong kahikut kebala penmit menindas ni. Nak kaliang jong seng ngimdon ni ban kentho persya ya karai jong kahikut. Ndrei kum kaseng kebetre nak benta kabha kamiat jong kinong shong snong jong kajala. Ngi sudon arteli ki bangi ngi kwa ban yo jing syai kam tam ya nak sorka bat na kibor ki badai pet ya kani kajala ka jong ni. Kebaningkong kolong ba hadin ba kasorkar hadin baka sorkar house nam arjar khatway kamdei kasorkar hadin bakala don kajing ujor mo persya ya minister jong ka education atau ka por bakumju ri ki arngut ki officer jong ka tanat kebadai pet ya ka Directorate of Elementary and Mass Education hak Khat Patrick Julai arjar khatway kakam kala sedang nadu ka ka por ban ong ba ka don kajing jersey hak baidei ba kakam thungkam ya kinohikai jong ki school sorkar ki fair ki badan pok kajala onda kani ka kam kalaya ngi i ba house nam nadu snam aja khatway bala sedang ni kani kam bakandon ka FIR ka kam simla poi sei ka tanat pulit jong sorkar jala kam simla la ban tokit lan ya ban le ke badan kam kani ka kam kala poi po high court bat hak artrik November jong snam arja khatnyo karai ka high court kala aya karai baya kani ka kam na ka CID branch yang sorkar jela deban pak sya ka CBI. But ngilap ba ka CBI kala simpur kumba arsnam shiting tang ban file ka chat sheet ka jongka. But hadin bala de ban file ka chat sheet ka arsantri ujun arja arpo. Kaying bisar kala simpur sa kumba arsnam shiting biang ban frame ya ka chat. Kaumut ban wanra iki jing keno ki ba fair persya iki ni ki laingut. Kau ya education minister jongka jela ya ki anmut ki officer jongka Directorate of Mass and of Elementary and Mass Education. Bat kani ka kam menta kalayat kumba khat nyo teli kisnam. Nadu basdang, nadu ka jingja ka belajar nadu usnam arjar pra, hadu menta usnam arja arsan. Tingi i ba kani ka kam kalayat kaladon po ka public domain berok ngilai keren, bat ngilai dawa baki beri ki bedon benta. Hakaban le ya kani kam jersey kaba baru ngiyatip bakadon kata kajing pendon kam bakala menu ya kabor hakaba ya ki nohikai ya ki samla lani ki nongwat kam wat jam ki ba tap ya kata kam nohikai ki badai hok ban yo kim sim layo de ki weipat kala don ru kijing penpau bakadon kajing ka manipulation lani kajing le thok ya ki marks da kaba ta da kasiali tikini ki la pelong bakani ka kam kan ya berka kies la register persya ikini ki brio ti ngio iru ba hakini ki khat nyau tli kisnam ki pemanta na kita ki sanspa sau phautam ki no hikai sanspa arpuingut kita ki no hikai ya ki bala sya keno ba ki no hikai ki bala syuthung bean kumba ars hadin ba ka high court ya to kopor ngakan mau kala don ka inquiry ka high powered committee ni kai ka ba high court kala order ka ong ba kilet but what but sim ya kajing tip banakini ki sanspa arpuingut kat nungut kita ki belong tinted kat nungut ki bom long tinted komut kinu ki bala tap daka belong bean bakan nungut ki bom kimdei belong bean but nakini ki sanspa arpui kumba arpu sau arspa sau kun riungut ki brio ki bala syak thungkam ka kopor ya ka kam ga jong ki la syak cancel la ne la syak penduk no namar ki ong bayaki la syuthung bean dakaba manipulate iki marks mo dakaba tias tak siali penkiu ka marks ga jong ki pendunai ki wepat
Ti kajingkeli ke ba nakaliang jo kaseng ngikwa banbu Ahmad jo sorka. Kalong ba ja ayu mentapat ikini ki arspa sau pun riungut kino hikai ki belak syak declare kum kita ki tinted. Hi menta ya kita ki beriu ki ba syak keno. Kahaikut ko ong ba kim yakila syak rai klem syak rai penrem le la ong ba kim don bentah kini kam bean bantak siali. Tikini ki arspa sau pun riungut pat ki balak syak rai bekide kita ki tinted teachers le ni kino hikai ki ba syak ki ba syutung kam bean. Kajingkeli kalong ja ayu ikini ki arspa sau pun riungut. Haba kita ki beriu ki basyak keno mentah kila alat. Kini kino hikai pat, kini ki beriu pat ki balak syak tungkam aspak saupun riungut. Manu ben sim ni kajing klik nam ta jong ki. Lani kai ke banja ya kini ki beriu mentah. Khat nyung tli ki senam kila ya. Kini ki beriu ki balak syak tung kila syak kila weng no, kila syak weng no. Meki kila adu ya kata hok ban yo ya ka kam ka jam. Dan mentah lah dak kani ka kam kelas sedang na usnam aja kat perang mau ifi mentah kala ya arja arsan bar usnam arja arsan kita ki beri ki basya keno mentah kila alat kumbang ong ifi ngimdon ni ban keren persya ya krai jong haikut nengi kwa ban ong ba ki beri ki basya keno kila alat ka haikut ko ong ba umdon kata kajing tak siali kat kum ko order ko mangipuli ko ong ba umdon kata kajing tiak siali na maria ka record ko ba habaide berkata ka original record om sim la produce apa kut lani om syam 8i teka kabamut ba umdon kajing tak siali lani lada don kata kajing tak siali ru kajing keli kalong menu ban syam ya kata kajing kli nani menu bedon bentah kata ka kam tiak siali tina kaliang tu kaseng ngikwa banbu ya kajing keli Ahmad tu kasorka ba kasorkar kan le ayu ban pentikna ba kita ki beri ki bedon bentah ka ban le ya kam bean la kalong kini ki laingut na long menu ru menu ban syam ke klik lane ka sorkar yanu kan fix responsibility ba ka baar ka mangikwa ban ong bala da mentang ong ba umdon kata ka jing tak siali te finle ayu pat nam ta kini ki aspa sau pun rungut ki takino hikai ki balak sya ken ba ki dei gibri ki balak sya thung bean kum kita ki teachers kani bro khot ka deiru ka kai ka bang yo i lomba ka order jong ka high court ka lomba kelas slam than haka investigation bat haduk ban penyat lene ka try le kani kes kumpolo ang fi arjar pra ka ja kani ka jingja arjar khatwe ka file ke FIR ndala file FIR haus nam arjar khatwe ngi i ba ka CID ka police ka CID branch ka state jong ka state government jong ka state police kam shimla la ban file tang ya ka chat sheet ka jong ka haduk bala pelong ya ka high court ban ada ka we ka order haus nam arjar arpo ban IT haus nam arjar khatra ban IT kani ka kam haus nam aja khat nyo ban IT kani ka kam ka CBI kala simpor arsnam siteng tang ban file ka chat sheet bar hadin kata ngiyo i ba hadin sa arsnam siteng kala simpor sa ka kut nakabentaban frame ka chat kini gidi proses jong ka invest jong ka trial tingi iba ndal adab sa kata ngi iba ka CBI ka wanra ita ki witness de ki spangut ban nakabenta ban eyewitness lani ban ay saki ya kani kes bat na kita ka haikut ka ong ban penhiarno ikiti ki aspa ngudru menta ka pois tang si spa prahuei bat na kini ki si spa sau ka prahuei kumba kalong menta tang hadu kani khlemat ba kani kes kaya ki ong batang arpu prangut ki witness dang shim evidence apo kut kani ka pen i ya ka jing suki ha baide bat ka jing shim ya kani ka kam ti katar kadi ka weni kidaw ko bapolong ya ka high court le si ban penmi ya kani karai ba kani ka kies kala ayat islam saba palat tang haka trial stage ru kum kalong mentatang ka investigation stage ka trial stage haka ba kini ginong sya keno le si kila ki mentala khat nyu tuli islam kila ayat lumba ya kani ka proses jong ka court te ka weni kidaw ko bapolong le si high court bakan ai kani karai kadi ka jing islam tan haka ni ka kani ka jing penyat ya kani kes nadu bas dang hadu mentah ka bala simpor tang khat news nam hadu khat news nam tang ban examine la ne ban tang ban penyat ya ka kam syakmat ka umut bala dede ban examine ni kini ki sespa prapuingut ki witness le si kala ban sim borok si jing imro jong kini ginong syak keno di kini ki dei ki daw ki ba le si la pelong ya ka kut bakan ai kani ka rain rik ai ka bangi ni so khya kalong ba gajing keli kalong ba ai ka don ka justice ka bangi ong boros kata hai kandon kata jing pensitom ye ki beriu ki bodon mentah ha ki kambea lada ka proses ka simpor de ki snam de ki postnam tang ban poi ha kani ka stage ko mentaru ka hadu ban pelong ka high court ban ayakum kani karai ting i ba ka investigation
kajing ya lenti jong kani kakam kalau ngebasuki hadu kata-kata hakabala simpon mentala khat news nem ban poi tangang ni hadu ni uput ban poi ba ka high court kan ayakum kani karai tingi iba lesi ka mendai tang kani ka kam riki ka investigation process lani kani ka jing tokit bat ka trial process ka simpon palat de ki phodri isnam hadu ba ki court ki high court ki ba kham jrong ki jong ki badon kani ka jala ka jongi ki badon ni kani ka jongi ki haban penmi hukum kani karai nengi ipat hakiwe ki liang pat ladau pulit ukuloi lani lada ka police department ka kwa ban state tang arbanar ki la ban file ka cha chit ndre yakum kini ki case pat ki bakta abaide ba ka kam thung jam ki bakta ya ka lawei jong ki khun samla ki bakta ya ka lawei jong ki nongwat kam wat jam ka jala ka jongi ngi iba ka police department ni ki bor ki badai ban le lani ban tre ka kam kim shim khiai la ka jong ka kam tena kaleng jong ka seng ni kwa ban pa ya ka jing sngo ka jongi ba kani ka rai jong ka high court ka ngim kumanga ong ngim keren persya ya ka ba high court bodon prom kla ai ka rai nengi ngi so khia tang kita ki arkli ki benta ka baningkong gadai habaidei bat kita ki arspa sa punriu ngut kino hikai ki balasha ai kata kadak snew yaki ban ong baki de gibri ki bala syurung kambean balasha be nakakam kanja ayu yaki haba kinong sya keno menta ki lalan ki la de gibri ki bokhut ki bom dan benta kani kam hakani kam tak siali ba kabar kalong bangi i balong ba kani kis kadon kajing suki ba de ba trail habai de ba investigation ya ka ba state police kam simlala ban pendep bela jong kamram ka high court ka ban IT ka CBI and then ka CBI ka ying ka syari ka CBI ka simpor sediki arts name license ban frame ka charge bat kani ka kam ka aya entala khat news nam te ha ka bakut hingi iba kajing du nong lane ka kata ka justice ka bangi nadu baca kani ka jing jale sing khmi lenti kata ka justice lane ka ya ka jing bisar ka bahok bat kumnu ban pensitom mi ki bri ki bodon benta ha kani ka kam bat ka wi ngitip ru da ka basai ba ngam tharai kin mi kata ka kentil bang ong tak siali lada kamdon kum kata namar kadon ka chachi kala kidon haka chachi si kidon ha ki report ki ba fair ki bangila ya kren na kapor sa kapor le si lemba kata ka jing don jo kata ka jing tak sialir ka pelong ya ka ya ki bor ya ka tu committee ban segregate lane ban penia fair kita ki arspa ya ki sanspa na ki sanspa arpway sya ki arspa sa pun riungut ki bri ki bam simla yo shu kata ka hok ban yo ban tap kam telada lada kadon kata ka jing tak siali ka jing kali ka bami menta kalong ba manu yanungin pensitom menta ka sorkar kan le ayu ban penti kena ba kita ki bri ki bodon menta kata ka kam man tak siali kidei ban sak pensitom lada kimdei kini gilaingut manu bodon menta ngam tharai ba kindei gitu ga aspa sa pun riungut hi kino hikai ki ban le ban tak siali te ka bom la long kata don manu ban le ya kani ka kam te ka jing kali kalong manu kan ban sim ya kata ka jing kali ban penti kena bagi taki beri kebetulan mentah hakata kajing tak siali hakata ka recommendations ka ba hakajing ya lenti jangan kis nilai iba kidon ki minister ki ex minister ki ex ki MLA ki beri lojong ki ba ai ki slip man recommend ki beri ki jong ki nak beta bukin yo ya kani ka kam nong hikai ti kajing keli mentah ka bangin kwa ban keli sa sorkar kalong ba ka ka sinjam ba sorkar kan sim ban penti kena ba ka bakhat du hi kini ki aspa sa pun reungut ru kidi ban ki balasha cancel ni ki balasha kenbean ki daily am ki ta ki beri ki balale ya kata kambean ba kabar kalong manu bodon benta kata jing tak siali lada kini laingut menta ka kut kala de ban pelat lane ban ong bakim don benta kata kam tiak siali kumang ong namar ba kam kanomla long ban ong ba dan batak siali namar baro hingitip lapau gani haka chachi de sikila dep ban ong bakadon gajing tak siali de hata de halor kata kanongrim baka CBI kawan ra ka chachi ka jongka tementa ka jingkali kalong ya ka sorkar kan ba ayu pinle lane kumnu pin penti kena ba kita gibri kubadon benta ta kam tak siali kide ban sha pensitom kat kum ki kendon jongka kat kum ka jing so thu ka jong ni kani ka kes kum bakalong menta ka de bit thik tanam ta kini ki laingut kibri namar ba kat kum ka chachi kat kum ka jingkeno ka ba ka CBI kalawan ra ki ong bakini ki beri kidon benta ha ka ban ya subut paramaki mo itai education minister to kapor bat kini ki officer ban penti kena ba ki beri ki bala recommend da manur ki badan ka bor kin yo ya ka kam
Ti kenang bon penting kena ya kata don kamban manipulate ya ke score sheet ya. Ti dia luar kata kan rem baki ong baki ni gidi gibri ke bedon mentah kata konspirasi ke jongki. Ti ndala file kata kacaci ya kebangi ngimtep kuma kalong mentah ngitep lang ba kani ko oda ngimtep kat nungut kingat kata kacaci ke baki pulit kiwan ka CBI kawan ra. Lesi ki don kiwe kinong syak keno. Lani kinong kiban syak tian bisyar badi ni kam. Ndri kuma kalong mentahi kalong betang nam ta kini kilaingut. Tinggi kai ka bangi ngi kat kum ka jang so thuk ka jong ngi ka bangi ngi so thuk kuma kalong mentahi kalong ba ladaka kut ko ong bakini kim don mentah mo kat kum ka chachi ka CBI ka ong bakini ki don mentah hak ban manipulate score sheet hak ban wan ra ka ta jing tak sialit tela da ka haikut ko ong ba em kini kim don mentah ka jing kali kalong manu pat kita gibri ka don mentah kam tia sialit ti ya kita de pun pisitom namar kan ni ka jing tak sialit kini ka arf pak sa pun riungun ki balak syak thung kum kini kai kisah disqualify no kisah weng no nakakam ko jong ki da ka boong bekilong tinted lani kila susyak thung jubor lani da ka ba ba nya ka kam tigini aspak so pun ri kila aduk la ka jong kam mentak khat nyau tuli snem kila jenjar te mentak kini nong syak keno kim kakut kong ba em kim don mentak tigi jingkeli long manu benon mentang tani hab banwat ya kita gi beriu kan te ka sorkar ka ban sim ke klik men penting kenapa kita gi beriu ki bedon mentak ka kam tia asiali ki de ben sak pun sitom balada lada ka sorkar ko ong ba umdan bentang menu ru te finle ayu pat am tagi ni aspak sa pun riungut tiba pi pila ada ban rai kita tin teachers